Kita keseluruhan senang ha. Kita kat yang nang trek Malaysia. Kita kat yang nang trek karkhana. Kita kat yang batit cakap dengan mencari street cakap. Kita kat yang nang semua. Kita belum tang batin pandai kini. Kita kat pun kecinglang kita tenrai kita 4D kita kan kita Maram Poiei sudah. Kita kita kan kita Maram Poiei sudah. Kita pelang dah bahas senang mesti sekian hasurak. Namar ka jingmi jong ka kentin kabana ka wei ka long kami kabana ka snong lum so riu kabalaong Maram Poiei katei ka kentin kalami na katei ka long kami dei ha ka khatsan tarik unaiwing ha ka por bala don ka jingya kulmar ha ka kam snong kam thau ka jongki henrei katei ka kentin ka bala kren da katei ka long kami kala kta shika dei yaki para jai benriu jong ka southwest Khasi Hills district barok ka wei Nakaliang ki artli ki kunhun Sengbhalang kata ka Khasi Student Union Maukarwat Circle bat ka seng nyotrap achik National Movement Southwest Khasi Hills District lembat ki Paidbah nong ka Hima Maharam imshim kila Dawa na kate ka long Kmie kabala kran klam da perkhat ya kate ka jai kentin kabala kta ikiwi pat ki para trairi trai muluk ha ka jalari Khasi jantia hi bro ka wei bakan panma Paidbah halor kate kumba kala kran ni kite ki jai kentin ha kilat pathai khubor kata ka benta nomor naduk bang yu I ya kadeka video klip ha ki social media kala penlong yang bat ya ki babon ki paradok prasnam ki bak dei na kadeka Hima Maram ya katu ka kenten ki kan tho jong ti kong iban ta ka snong lum so reu mo te ngam tip ka don ka jingjia ayu ha katu po snong dan rai ngam tip ru ba balai ka kong ka ta mat yong kat hadu ban keno yang I ki Maram bang dei tang ki Poiei lani ki Poiei kani ka kenten kala haji inshallah fi ong ma yang ki Maram ngim so ye mar ngi dei ki breu ki bawan Naka Hima Maharam dan rai ba phin keno yang ki Poiei lani ki Poiei kadi ka kenten ka pala penmong lut le se umdei tang yang ki badon hang le hapo ma mo korwat dan rai paro ki breu ki ba mi nakani ka Hima ka jungi na Hima Maharam kumban si ong ni ka kong bat ya ki wei ru nang nei sakman ngi kinong Maram bat kinong Hima Maharam ngila dap keleng sodong ya ka ri Khasi hi baro ka wei dapi ong nando bhoi shadu war bat shadu shashilong ngi kinong Maram ngi dablot ya ki kentot ki kinong ken slot hapo so shilong bat shawai bat ni don pun ki breu ki bala nang la start ki bala dei ki officer ki bala dei ki nong sensar ya ka negari Khasi ka jongi tiba pin su keno Poiei lot ya baro nama pi kam kedau ya no pi ong bai ki Maram Poiei apa pi ong ki Maram Poiei kamu pi kedau lot ya baro yang ngi kinong Maram tengi don hangne ban pedrem jor ya kene ga jing kren lapla jong kene ga kong bat ngi dawaru haju por ba ide ban panmap sisnon lem da kum ta ngiru ngin sapej kai ka senjam ka bangi de ban la ya kum kini gij breu kani ka kenten ka longkum ka kenten ka ban phia ya ka jing dei jongi kum ki para Khasi ki para khara hapo ka bri jong uhan yo trap ngi barabor ngi syaje yo sngo ya kani ka kenten om tang na ne kong rai ki wei ro ngamaham nadu mentagas ngi ngada maham jor ya kitu ki baju melen ban khot da ka kenten ke ba phi ibeng ya kan ka kenten Maram ngi isaj yo sngo habang idon hasilong yo breu ba klum jan phi saj ong Maram re ba klum jan phin ong ya kata nadu na smet hadu hasoyong hadu ki wei ki jat ki snong ro ki pun ki ba klum jan ki ba ong no ki bariam ke jingriam ka bomda riam bahar riam miat mo re borbor ki sha sen bet ba ki de ki Maram ten rai to ya kita ki ek engam daong ten rai kani ke jing ta mat yong jong ka kong sa sisen ngon ong ba kong wat jumlen ban yale ban syukren lapla ya kani ka kenten bad dade bada tebro ba mangi ki Maram ngi de ki ei bad nakani ka jaka ka jungi ki ei ki jat bro ki bala mi nakani ka Hima ka jungi ngidei ka Hima ka bakrau ka Hima ka bayar nadu ki porjong ukulong kuma bat ngidei ki badon ya ka snam Khasi bat ya ka mensim rangkum ki rang Khasi tengam don ni sibon kan ngai ngadawa sisnon ba pidai ban pensai ya kan lo kane te nalem jong wei nong sung nong ki Maram bat kumdio lo dei ukol jong ki Maram lo dei Maram bat ka snam la khaya kum khul Maram te ngai ngasnyo susi ya kajing ong nama kane kala kata ya kajing long tanyongi kane lo ong kane kajing kran ni wei long Kmie ngai ko video wei ong de sang Kmie kane kam kane kenten ka ba hai ngasim ba
kadai ka jing pia ji benreu ka jing nyopo ka jing nyobai hadi sia mangi langil long nakan kun ka thai bo gilong ka jo kalama ki khon khasi nyotlep te kini kentin wi ni long ka bi kran ka so sadu donot par do len ching te hangai apun remjor ya ka jong ni teman ini long Kmie ba ko aban bo ka jing klinik teman kile ayu ki maram ya pi hat kat do ba pi keno ing ki maram Poiei ba pensai halor kan konong len ba pi keno ing ki maram bagi gidai ki maram Poiei maka jing ki ang to ka jing ki snong dum ki ang to ni te be kalau thik ba pam sop han mano bithet hano te ngak moi du khat kum khon Hima Maram ngak kerpat itu di temen long Kmie ba gidai ba pensai halor kanu kanong ren bi keno yang iki maram Poiei ba ngile ayu iki maram ba idai ban pamba mardo mati sosial media ba ngakwa ban pha ya kan khobor siki parang di jaj bun rewa sangat ka jing krempo sangat ka jing nyopo laka dai yang iki maram laka dai yang iki mawyang laka dai yang iki lengam laka dai yang iki boy laka dai yang iki war laka dai yang iki penaru kajo baro ni dai ki khon nyot la te kan ni kam dai kapor be kam khoy yoi wai masong tang wi ni teman sngoba pensai kentang ya wai kam ba pensai halor kan do kan nong le keno ing ki maram Poiei nang nong i Poiei bat ngile ayu ta ki maram bat kira gan pamap mardor hakmat ki social media bat ko abang ro ba kale kare ban kut no ka jibrodungi kaji akan no kaji akan boy parathai pun kut no namar kiwai kin jo ban yang tangle kin ten ga ba soba sasi simpa ga ba pensai ya kin keno yang ki maram ba pamap mardor mat social media tangle kin ten ni penram jur ya kene kalong Kmie ba balai ka kren ya kitu ki kentin maram Poiei kapen keta jur yangi ki maram ki badon haman la ki snong haman la ki kendong ki kenserot ki maram ti ki maram handrai ni siau keta hadu keta ya kaneka kentin kajing keren jong kaneka long Kmie sang SNM Southwest Kasih District ni Sokya halor kanorim ba kawai kalong Kmie kawadai Naka snong lum soreu kebala keren bentok beria ya kaktin maram gejungi bat ya kibreu basa ang ne apo Southwest Kasih District namar ba ya ka Southwest gejungi barbor borok ki om kaktin maram tani kinong maram te kapang kabaningkong kalong bangi penremjur ya kanai kalong Kmie kaba om desu ba kalong Kmie kaba sim ya ka kerdan kalong Kmie ndai kla long thik kum kalong Kmie kaba kena kelung ba keren ya ki kam kena kelung borabor kilong Kmie ki sasnen satkrawi ki kun ikti ndai mentapat kanai kalong Kmie kla dai kawai ka kelung kena na kilong Kmie barok ki badan hapo kadang kethan jangka jala ke jungi tinggi penremjur bat na kalian ka jungi nibu ya kene hakmat ya kene kalong Kmie ba kadai ban panmap mardor la kumno hapo artayo lada kene kalong Kmie kamla ban panmap hapo artayo na kalian jungi kum kasang HNM bat kidukot jong kamaram ki badai ki jaj benreu ki badai ki badon hapo jong kamaram nien sa le dak wateng maram udai utrai jong kajala bat utrai jong kajaj benreu bat hakajuk kaporu balai kene ka kalong Kmie kamdai se ka khasi balai ki penram ya para khasi balai ki penram kumne haba pidai maka do ka snong bat balai ki penthok bria ya kan ni ka kentin ka pikran nak entah ka jongi ngi kum ka seng hadin bang lai i ki social media
ya iwei long Kmie bala penmi ki ketin ki bong senari hap dah Kaba iong ba ki Maram Poiei sudah kani ketin ka tak mod iong yangi kum ki bedai ki Maram namar ngi pok kari kasi ke jongi ngidon ki kenriam ki penar ki bohoi yuar ki Maram ki lengam borok ngide kawei ke juk ka Kmie ka bengide ki nyos kum nyos trap kum bala ong ndu lai henry kani ke jingkren jong ini imei nam tip akan ukan rim te ladadei ki kam ki bapi pia huri hura la se kam sinong kam thau kata kat kut hang ta rai ban pau kata kin ka kum kata kalong ke bom lak ban pliang ke mak salang bat ba kham tam pada mangi ki Maram hilang ki Poiei hang ni maka pat kadi ke kam dei ka Poiei makaru ka ju ka por kalong kaju ti so ban kren kanu hijing sisa kum bilong Kmie ila dei man perkhat ba ila dei ya kaban kamtami ilong Kmie dei ban sneng ban krau iki khun ki kti kumnu ka jak beri ko jungi kanlong ara mi ki jak long Kmie ki bakren baktak madiong ya kari ki jak beri hi bro kowe kamtami ka jak beri ko kerpang ka jungi ngi dei ki Maram ban ki sorong bangi dei ki Maram nomor kata ngi ong ba ngi penpau lamba kaseng hi ka penpau kini ka por ba ngi penram jure kini ki jengkren jungi kalong Kmie bakam tabe kan ikan wanra ke jisno per para mangi paradok prasnam hagi sisa ki Poiei haba ong ki Poiei ki di tan kita ki breu ki bawan nabar ki bawan song tap aka jela ka jongi kita ki Poiei ndai mangi ki try snong ki try jaka kumnung inong ki Poiei dia ban keren ya kanu kalong kabomla ban priang kum kalong Kmie ke badan burong bukan keren kum kita ki kitin dina kalian jongi baseng sesimpat ni penpau bagi penjure kan ki keren jongka badru bagi Dawa bagi ban panmap lembagi sosial media